Khie bam te. Eh, phi ka mar ki. Hoi bang pa. Haba sñiaw. Chi katto kei phi. Te pynbait ïa u ithuh ithuh ndet. U jngai an phi ka sñiaw nang pa hoi. Da ïa maya bha phi da le te katto te. Ïa te ko beit chitai la nga tip hi der ta. U rai le tip kam no katto. Shong kei phi kong? Dukan biang sena nai. Oh, mut lai mar kei. Ka em bong ko ka sat madan da lai kan de kei ko. Te bi am kam grong la sat madan da ta. Mister Shang Chan, ela hum kong. Tular ma de. Ta. Bonai siang. Marki, hon pia kamni mo jinglong phi? Ïa seng le o wan biang. Ïa le o, man ïoh tu bro. Wan biang, hor sñiaw pher phi, uni khro. To Marki, khublei shibun, ïa tu por kmen phi nga. Tang kynmaw ngi, ngi maya ïa phi mto ïa kynte. Goodbye. To wan biang phi leh i jong hi. Oi, kata ka, kong na, kwar ni pai kar paya. Lot ka khñiang ka. Oi. Ka ïoh hi be. Ong phai ni sar ngang, jikhi ni wan biang ai ïoh hei ïa, bait kot u poi sa ïong lem ïoh ïoh wat kmen sñiaw bha ki khmat o. Hei ïam bait, hei ïam bait, da ïong ni o bait. U leh kam nu be, kat itu pynphai i tang ho ka Marki da em bru ka chuwei. Ha? Kam nu te, da em bru ka chmar ka Marki chuwei. Ha be. Nga te ngait der ïa me. Boi la kwah wan me u dong biang sa ka warim te. Pelet bait me kam nu kam nu kam nu hi re. Hano kwah an me u dong sa ka warim se. Hada kwah me u dong sa ka warim te ong de ong ïa nga no ong. Ïa khih me pelet bun jait kam tu kam nei. Be, wa ïoh ïoh de khmat ïa. Wa chong lang ngo, kdung lang ngo, tu cherang ka. Tip ka ngan ai te ngait bha re. To be, la dang ngait phi te. Pyrshang wan ngait. Kate le, mesti te nang blai ma dei. Dei ïoh ïoh dei khmat se ïoh tip. Nga te ïoh ong me te ngait re. Blai dei droh hi o te ïoh tip sap mat ïoh em em. Khro ka chawoi. To be, tang nga lai pait o khon ngat te. Isa, pan be riban, pan riban, pan riban sam doro. Pan ko te hai. Riban. Oh, riban. Ni ke sa, sa pa ye, te ni khan. Kau ïa riban. Nap riban. Eh, dei ki khan. Riban shnu bai. Lai khei ïa khan. Tu lat, setia tu lai khei. Lem te siang da khan. Dah. Sang khan. Lei no te wan hi khei khan te lei. Ni em re lai khei kulmar khlek bei. Isa. Da ban ra da jemut pyrkhat te tip re tang lai khei le. Chan jingeh ha. Shi katto jingim ïong nga jong wan re jingeh kam ïa hi ho dok ïa te gu be. Stefan te bi de ba wan. Ni wa roi ji ke jing tynjok hi roi. Kam ho te be ki sa ra ba ïa. Nin ai te da ra sa tho ko mo tu mala. Tang di ïa mi por wai ka di. Mo khang ka ba te. Sibet de te mo ka sibet wai ka. Iti mo wai ka la ïa ka. Ar bi me. He sa. Kre ba ku tengam bro da te. Mo te bon ka klok klok. Ki bei pha lai ki phi o khon no. Pyrkhat o bei ni pha o khon no. Ban pha lai ki phi o em la o chong o dngai ni. O to em re suk ha time sin no o lai ki tau khon no. Ïoh phi bei jingmut ïoh nga pynheh pynsan o tau khon no. O ïoh itai jingnang jingstad te. Um to o ïoh itai rap sap. Kar kap te bei chong bo ol dom tu hini kan puchai ki isa tawa mti bano ïoh jai ngam step ngui. Lane ïoh riban le u pynlai skur hi o. Ma da to ïoh tu por u o u lai skur o. Khon. Te bo sa sei phi u pynlai ki o riban. Te mo dur phi nga ma na lai ki o da nga le. Diang ti yaw diang bnai wer. Ha chnong ate bru phai. Te ka tu ka dukan style da khang ha ka te. Nem de ïoh par. E da ka isan le u lai style lan da re. Te man da men de ki ru riban de te bam kan tang de ki tong blok mi ïoh. La lai riban nga u pat ka isa la lai wan o u riban u pat ka isa. Ni te daw. Te bo sa sei phai. Te ham sa phai te te. Phak khi ong ni do ong. Hai ni o pa le. Pa ro ike phi ni pa. Sa ni sang kha. Lu wan kre phai. La ban. Jam jas ni do ro. Soma. Lam sigi pa ma. Kamu ja ki subi khon. Am ko suk, am ko chke pa. Kalam step boy la je sa. Cha ar lai ki mi. Tengah wan ni le. Lari di yo ban pa. Mi boy au riri ti ba mi. Te nga u chong ini te boy lai ki de re. Ana to por lai skur mi te ong nga ïoh sui ka te bai skur mi ïoh lai skur mi de vi biang. Ha. Ki bam te. E ka mar ki hoi bang pa. Hawa sñiaw. Sikat tu kai phi. Te pynbait ïoh itho itho ndet. U jngai an ka sñiaw nang pa hoi. Ti bo khon te u pyrkhat ne. Tang wa le ram no mar ki wa da em bru ba chui ne khon. U pa ne da hini no. La i cha klem. Te da kut i jingim mo. I cha ïoh beng te kam i wa da u tu kam ne khon. Te nga kat i be le er ko am ne pukhi pukhan. Ko am ne nang pyrstad hi. Khnang wa ïoh lait kita i bru me ïoh beng. Te nga wan na hini le. U ong u pynang pyrstad me, u pynlai skur me, u pynchait ïa ka beng. Te wan na me te, em ruh kwah u wan hini. Kan, ina i chong hini, i ban u pai. I sa la pai ïa me ruh, du dong biang te da me ruh me de ko. Ina i chait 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 ruh, te mo kan. To beng. One by one, looking back at everything we've done.